Ngangit ba pilaya kenja bahai ini sok mau jong pi ngaru mde bangam kenja bahai pi ki hansom ki long kumi ki long pa ki khon samlama kenja bah bat hakan ni kapor ngan keren be darai kakapon haka jing ngau jonga bangan ai jingmut ma kawai ka ba ngawan ban pasat jingmut sepi ki ba pihak ban komen ban share ikni video jonga ma ba pin pasat jingmut lem yang kumno bangan le na mar haladi marway hinga sngokhia wala ilong ibarit tangkat ni ibangan pasat jingmut ya pi henry pada ilong iba snokta hado kata le se kata tang yang ngaru te persyampat upat ba ban sngoto ban ai mensim ban ai jingmut kumno bangin le ma kata ka jing pasat jingmut jenga kadai kani pat ba be jonga katno kalong ngalong ga badap katno ngadap daga jing sngo si kapakrau namar ba ngayu ba ita ibarit henry ila pada ban kit ya ka jing kababon jong pat ba ibarit kan ni iba barong i bakim ju dan kibru kibami syakmat ban ong ba kin keren kin ong kin ayuma kim ju dan bukum kata ngim ju bakin mi apa news bakin dan kibakit kle ka bukum kita ibarit kum ni handai padi bakor ba ngani thu phanai phi ita ngani thu be pi sha ka pon ita ide i public toilet ka public toilet ka ka jingdon kam ka bangin le ka public toilet ka public toilet ka toilet ka de bandong ka bukhoj ka baki gitu kita rai jong ka tu ka toilet ki de ban penkhoj ban penwai ban the ki dawai ki deshin namar ba kum haki cuki ba mentah ki pon ba ki kenyang jingpang ki balai phujat mo ki balai phujat kamtam ka ba po shelong ndai da shelong ru kino ki sinang kino ki district ki de bandon ke jingkit khle mo ki de bandon ke jingkit khle ya kum ka public toilet namar ka public toilet im kadai ka bangi mlalaj baro ni hap banili kersung tu te kai ka bangas ngukhyang ni kalong kum ni kan pat ba namar yala de ngala syam mo per balik toilet itu ngam ibang watang mandrung hai tai toilet tang ba da ka jing shlo da ka jing sngo jonga banga ong ublai u janga unri ublai yang nganrung ba yakum ini public rong hai ini kumi toilet tu nganrung ba te itai bortiru itai jing tong ru watang ban pat ikin jing ba te ngashim ba da ka jing ngashim ba ita borti te ngatong ndala pe yang tatop kata ro ba icili ba Ciliba icapo ba ilong ri bakhoj ibawai kiba don ke public toilet kiba la ban shimwai kiba la ban yo ba mo yo ba kamtam kalong kum ka jingla hak jing sha ki de ban penkhoj ban penwai ba namar kum haki ni ki chuk ki mamanta ki dun ki khnyang jingpang ki balai phojai mde ba ba ta sta ngai ba kanel ko de ka wai na ka jing hak ba khnyang jingpang wai upat ba ula ban le naga jing cabo caka jing caklia naga jing bom the dawai jong itu ki public toilet namar barong im lalaj na kata mano rong im lalaj na kata takawai kalong ba ngalit syama ita ipo public toilet rumah dai wai nga kadai ka priu ka bayat ka bayang ma kayat kayan ko pon ba ka public toilet po shillong apa hangno district ko pa caklia ba te ngalit syam mo itu public toilet ma namar bandrung kumtur along banyak da kamet mah long banyak da kamet ikut ka biar ikut ka bro ijing khang ro ibatang ban bat idu ijing khang ro ibang tang ban bat ro tabale kini ki mo ki ofisa jungi ki bahakna jungi ki bapet hangga jing ko jing ki hatu kimla saban bishar ikut gini bro ka bakimla ben bishar kolong bakim sempang namar bakim jumat let ya ladi hakum kitu ki public toilet mari lade ki don bet ki personal haki kamera jongki haba kimla ban le haki public ngi pada upai ba ubadon hakatuka ngi ba haplet pada public ngidon ngadon kacing sukya ka bakrau hak ba ki mensem ki balului ki khna ki khlung ki le toilet hang tu kiyo ya ke jingpang ki khlia ki campok ki bom kimla ara ba taman the dawai ro te ai jingmut ma phi pat ba yang akum no bangan le ai jingmut ngam ko arba haba phi pat ek video jonga phin su pat kum to em habanga keren habanga pasat jingmut jang phi nga sngo ba ka badon kam bangin le ya kata hi nga kren te shibon ki ma ndai tang ka taro ngani to ipi pat ba be
ngasngu kya jisha pakum kibri ki bade madan no kibri ki bade madan kibo ya kimi ki shuki jong ki hang to hamadan kimju sai kimju the dawai kimju le ai ru ma ta ndala porbu kata ka toilet ke bangalit menin mo ngai i hang ta habar ndaan ki pon ma ki me ki shuki ma ki bakinong di madan kum to ki ya bu ki atan rong to iwe ka to ka clear ka chakte ka jabo ka bakira nang to kim tip ngala ngai hi bakim ju ya sai ja kami kimit ki eke bara phaji kum kini ngi dai ban pensngau mangi upai ba kabangam itana tip tang manga marwe ni banga kenjing bit ngam tip ya kata henry barong idon kam ya ka jingko jingkhia ka wei ka bangalong ba kum ya ka public toilet amar bangi upai ba ni pendon kam baro na do ikna ikhlung mo in le rung hakitu ki public toilet te ndala mut ban syong turu itai puber I toilet ru ibakhim ngale saka paking bak hang nimo along kum banyat ya ketuka long kum banyat ya ketuka biar kalong kepak kencing ba isen bat ba ho nyala ban le cewek tang balong ngarung kenang bangan syempang kumno bangan keren bat kumno bangan le bangan pensyai skipat ba kini ki bande madan kini ki me ki suki ngam ngai ra bakinya the dawai ko ka jingpang ka bakan rei pha ki chu man ta phila hi ban ong ba phinde bet tang yo bom dan jingpang phila hi ban ong ba phin sya bet ban rung ha public toilet tang yo ubri bom dan jingpang phimla re na kata ka daw ngidon kamban husiar ba ngidon kamru ngikum ki pat ba ki bas ngutho ya ka jing ngidon kamban pensyai ngidon kamban pensyai lam sikitu ki bru ki bi department ba pher ki ba pet ya ka ko ya khia jongi upat ba namar ba nganget balada baki ong makna ba ki pet ki mla hi re ban pet namar ba kin ngutho ayu ha ba ya la de ki mat kata kan tengi upat ba ngaku apa pin share lam ya kan video khnang ba kini ki boro ki ba ngi ki upat ba ngi mat ga jinge khamtam ki khlung ki khna ma ki ba ngi ngim kwa kum ki tangi long shisur shidur ngi le runga ko to toilet ka ba kenjing ga ba excitement te ngaku ba kan di kubor bor khot kan her mo kita ki ba halor kin yo ngaulam ya kata ka jing jongi kata ro ka di ko wei na ga jing ma te da ka jing ngawan ban pasan jing mut sepi ki sok mau han som jonga te tang ka tai te la da phis ngol tho ba ka long ka badai na ka ban ta ka jing ko jing khia ki jonga jong phi ngi kirit kiria ki badai ki pat ba to ya share ni video khnang ba kita ki briu ki ba kelut kin yo snow ma kin yo snow lem namar ba ngi pat ba ngi bu jing thor ha i ngin tip ma hai rungin tip ya kita tamblo ka jing khia ka jing shen ka bukum kata ya ka ba phin sulit syang tu phin kit itu khnyang jing pang ka jing i champo ka bala isir khai sa la da kimla ban le khut bale pada kimi shakmat ban seng ye kum kitu ki jai dukan jong gi ma ha ka jing sisa ki la dai ban dan ka mang na lu shwa ba kim seng ki de ban long ki bukhut ki de ban long ki persyang ban le khut ngai ra di ngade ka bri go kan jing be tamblo halor ka jing Andai pada bangan ong ba ngan keren ben upat ba ro sakhi ne pat ba pinji asem ne kum kita ki aka baro ma ngidon kam ban le khoi hayi nga sem ha bangi ta hingi la ban le kat bangi mon mo kata ro ngi ka syong ha ga jing sngau la de andai pada ngi hak tu pada ngi along public parro lut ngi le ma haki district ba per ngidon kam ya kani ka banang kong ka bangi ni omat ya ka jing khoi kaya kabangin ni amat ka jing khut lada kacak clear ngin ni amat lut baro ya ka jing jak clear kani kadika badon kam ka public toilet kadik badon kam makan khut ka banangkong tetang kita ki kenten ki bakan dia khublai shibon khublai shi hajar ngo ublai ga jing bat ga jing suk undon rakat lembat phi ngadai isok mau jong phi bawan bat pensyai shphi shphang gi baro gi bakan dia lada pisau thu ba kalong ga badai khublai shibon bat pediang ya ka share kini video jonga te khublai shibon ya ka ba philaya light bha ya nga mo ha ka tu ko wei ki video ka bang ong light philaya light no philaya light ba do khoi tu light jonga te menta ru nga ka ni video ru kan long ha ka ta ka yu kon kwam ba phini share lem khnang ba ni ki pat ba kan poilem kan sawalem shakashko jing tu ki ba halor ki ba pet ki ba khmi khnang ba kin sngo tho lem ya ka jing jong yu pat ba tilada ka dei ka ba shem jing tang manga ta kamut ngam dan bor handai lada upat ba usung thu ba kalong ka badai te ngin shim ya ka ga badai ke ino ya ka jonga shimet ka bangam sngau dai handai pada ngin shim ya ka jing sngau dai lang jong pat ba te ngangai lada pisno ya daya ka ni share gini video te
Ngangit ba barong iya ting mo kumaki juki ba menta ba uroi pala duk nyang jingpang ja kata kadaw nga husiar ba tang bang bun sin wala dangi husiar ngimla ken man lai te tang hini hintin khublai shi bun bye bye.